Uba jigur matong MLA jong ka motion road habakren ha ke jengelang play mau nongrim ya ka shalang CNR di block menta ka singi hat majai hamadan songsak ulo ong bada ka jinge trailang jongki pat ba hakini ki south nem menta ki kampen roy ha motion road constituency kila daplot nadu ki surok ki jintei bat ki wei habayanu jor bat ki snem ki ba manchwa ngamdom syu ka kentin ban ai ka jing singo bahai ki namar ba ka jingle jongki kalalo kepala hakane ka saus nem siteng de nakaleng jonga ngam chu nakaleng jonga ngamdon su ban ai ndrei ngasu ai da bormet lada kipa mati sanor ngaset kloy ban le nakabunta ka kam jongla parti namar le ngabu ya ka parti hakmat ba ya ka kam hadin namar le ka parti kadai ka hakmat nakabunta jonga Tinata daw nakaleng jonga nga kerpat iti bahakan ka kenti ka bansawan mo ngin ya tresitom nakabantawan wala beng ya kiniki barokoy mentangi yo ya kitangi PG ya ka focus plus ya ki yes bale kini barokoy ka hak nak daw ba kadon ka jing staff jog usiem banwara ya kini ki skim ki ba per ketika salah satu waktu kameru kepala sim kerpan daw chief minister ban ai yang aneka surok tikine ke barokoi daga jinya trelang jongki ni sayo yakine ki surok tiba nila ibe daki pos nem ke ni dewan ai ka jingkuble ka kerpang yau diputi bat yau chief minister ini habangi sa balabor habangi kep ya kabut jongi iwe nakapetaka development ngipsen let ban keput ban yo ya kabaino si ndre nilek kep ya kabut bali kermen baka dom katan ka konsumsi jongi kanyu i ya kata ka jingkela ya hakane ka south nem steng nilai i sya ya kata ka jingkela hapo ka west asil pecah nong stoi ki building ki baper nangi pecah ki po mau sudut tungi ki development ki baper nangi kenata daw ide banya trelang bat kum kini ki sorkar ki bayu i ya ka jing jong na dong na pan